Parlo akan nego video lawan rajpi ke film kebak keteng kut manar kebah lepen lain pe ba aksne maharaja khat henyo tung ini pe no sepang kan nego film kawe ke brio kebak keteng ke kelara kadep ya ke jeng pulai nos ke jongka namar ke jeng bom yo kam ke jongka ke yo snew ya ke jeng khot interview jong kawe ke brio kebak keteng ka ana ke khot interview nak mentah ban ap khunika ke kelara kelawan sekata interview hakata ke jeng interview Hadin baka ana kala deban interview yaka kala ong yaka bakan tre kata kakam kat ba kat pat yo yai kun jongka kala phai ka ban tre yaka kam yeng kam sem bat ban chet ban tiu Hadin kata ka interview ka ana kala pen yaka ya kita ki kamera haka yeng ka jongka haka jan met kala lech ka yeng baka sa yeng wai ba long try da ka dona kala lung kala lang yaki tiar ka jongka kanam sa show hakata ka yeng Barkali thôi kadana kanam sa show hakata ka ying ko jongka namar ba kayo kam chawai hakasngi bobot kala lay bantre kala sedang ay kata ka kam ko jongka kala chadi ka sarwa do ka ana ka di kata ka sarwa ka snew ba ka bang kala yero ay kata ka jing nang ko jongka panchet hamar ba ka debdi kata ka sarwa ka kpo ko jongka ka so kala ra kala penkidi ka bram hospital bu doktor ulito ika namar ba itai kulung jongka ba iladan arpeu te yeu barulang ru om lele itai kulung ilang hikum bajulo hakas ni bade ke jongka ka ana ka shat bat ka di biar mat ka ai roi ka klara kalapen i ka dur ke jongka mat ka lito ika bakasa ka ta ka ying marwe de na mar ba ka phet na ying ba ka mi pa ka jongka ki phai ka bakan penhab yai kulung jongka na mar ba kam tre kal phet no skata ka ying mat ka lito ro ya ka jing ulok jongka ka Hadin bakal ladap arpe perhatiyo kelawan ban pak cek biang. Doktor uli thui ka ke pipi ke jongka ke kiu ba ula khang ka bakam de ban bam do. Hayeng kala cek dalade yai kelung jongka da microphone. Kios new mulung mala ye ke jing sawa kumba sawa na kimrat. Haka jan mit ka ana ka kwa ban bam do kala wadi ka do hapo ka frish han rei kam yo. Handa lawan ke kelara keliyo i ka kala dai ke kelara hak ta kapor. Namar kecing kuat do ko jongka haka pos tepat ka kelara kali thui ka ya kata ka jing dai ke jongka ka handre ka ana kam kemau haka wipat ka sngi ka ana ka yo i ka wi ka mayau kala kem ya kata ka mayau kala dai ka bat kala bam im ya ka kelara kali yo i ka kali iting hak sngi bebot pat ka kelara ka chet chau namar ba ka ana kam bang ban pam klem dan don ka do Kumta kalau ada ke ketiga jongka kalau penjauh ke senam hakata ke jengbam bat kalau ay ka kalau seniui kata ke jengbam ke bang ba bat kalau yero ka anda klioi ya ke ketiga jong ke kelara ke mesau kalau kelika bale dia ayu ya ke ketiga jongpi kali itu ka baot ke tari hak kapor ba ka chet bat kali itu ka ya ke jingdaj bat ke jengbam jongka ya ke miau hak kapor ba ke ki jingpang Handre ka ana kam kemau kata bat kelas new pala ya kata kor komlong ke jongka kelas new bitar bat kelas new si kelara kala petengene ka bat kala ong ka kam de ban pen new si ya lade hakapor ba dang don i khulung ha po ke jongka hakas ni babot kala pha chek biang doktor uli thu ika i khulung jongka u de chen rang ka kelara kala kali kala long ne em ban bam do ulong ika em pat long namar ba kam new bang ban bam ka lapai kelara bantedi e ka lada kam bam kam yo thia kumta hakata ka jan met ka kelara kala le chayo ban the jing bam hakame jong kata ka sngi hakapor ba he obnai kala su kon ka kelara haba ka yo i kata kala phon jaw doktor kat ba kadang phon hang ta namar ba itai khulung ilakhi laksar kamla ban khai i ka kpo ka jong ka kala pte ka kelara hakata por kala yo i bat kala ting tang chipang ka ana kala khla Kaliya iya tay kalung kala tingi i kala simya ka pistol kala mut ban sidi i itay kalung ilong kumimarat namar ba iyam kala isan i kala panlay i nakajing kalan jong musopet bat kala rai i ban lej bread i hakaway karotwa namar ba iyam kala snyusan i kala ra biyang i siyeng bat kala ay bunyi i Hadin hanyaw snam utaw na ulahe ulong hikum obreo tangba hakapor ba oki jingpang ulok tikum obrat kagelara ka teyu daw kujneridar hapong kamera ka jong kagelara haba ka yo i bajrong jrong kitar sim ka jong kala khap iki madiaw sniu jong kala ki bat kali thoi ya ka jingjit ka jong kai naka rodwa
ujol ula sniu pelai kata ula kelika de manoba beradi hakata karotwa kat kelara kampat kwa pan yethoyu chapang gakmi ke jongo kala ong yu kamtip haden kata kala lej bo school yu bat kala lej tre ba katre hakawe ka pharmacy nado ba katre hakata ka pharmacy kalawan sa biang haying jong kadona hak school ka ba opule we par lok jong o ba kertem o maresyo hakapor ba ki bam jasni para lok jong uli yu pa usong tang dagi jo ula ayu yakadok ka ba usong Andre ujol tre namar ba jubam do hakawi pat ka sngi ki kawai haka sngi kha ka jong ka kmi ka jong o kala kan ria cha chngai no ui ka do kala khang yu ba long ban bam do namar ba uju yo pang nada uba me ka do ba ulong allergic ya ka do hamala ka sngi kha ka jong o ku ju theu ya ka jing jrong ka jong o bat kala tho hak kan ro haden kata haka porthia kala te yu haka jing thia haka kamra ka jong o hakawi pat ka sngi kat ba ka klara kadang don chaka jing tre ka jong ka kadona ka hikai u kumno ban tem sor bat kala shed i ka do u ibang i kata ka do kala ai u i kata ka do bat kala ong i u bo de bani tho i ka kmi ka jong o yo un cha mai anda klara kala wan na ka jing tre ka jong ka ujol u labat i ka dur jong ka kmi trai ka jong o mat u la kli ka klara ka e ka ne ka ba pi pure kala shimi kata ka dur bat kala ong i u ampan long bangan ye tho ipi ngan si ye tho ipi anda pi la he ulong ka pi de ka riu thong saka ipat pi dang bure yanga ye tho yanga ka ekane te hakata ka por ka le tho yu kala ong yu ka ne ka de ka kimi trai ka jong me kala khla te haka por pa ka khai me ujol ong me ula bitare ka namar kata ka jing bitar ka jong hakata ka por kala ra yu bat kala set yu haka kamra ka jong bat kala kali na ka do na ka ikaba ka le ula bitare ka kadona ka le tho ika ka khlem le yu ba ka chu ai u tang ka jing ba hakata ka por lawan o marisyo la pai ka ban aya to tiar ya le kayu la simbat ka la le ban ayu usolo la klika ka e ka kerteng ka kmi ka jong ka le tho yu ka kmi ka jong ka de ka ana ka de ka briu ka ba sneu tonat ban chat kum ma uhi ul klika chphang ka jing yap ka jong ka la ong yu kan se tho yu anda la he ul klika chphang ka ba jong ka le tho yu ba kam tip chphang ka ba jong haka sngi bebot kala lebo school yu haka taka school ke jongki mulai ke no bat kita ke para kelas ke jong baru la khodi mari show ban ye lai bat o ba udon ubriu ba ukwa ban ye kendo mari show mulai ye lai bat o sakata ka jingwat ke jong ba wat ya ukpa jong ke klara haying kala pandai ya tau ke jerinar ba ke jute ya jol bat kala lum ya tau sniu jong haden kata ke yo iba ujol uklam wan ying kala wadi u chaka school ke jong kayo i au tau khana kamut ba de mu kala badi u bat kala pijo kayo i omde ujol bad marisyo kila poy hakawi ka dukan mall uli tho yo marisyo ukpa jong o udon hi sikata ka chaka kat kum ka jing yo ching tip ka jong o malu mala kala kala wadi ki kaleng hadu ka chan met kala lei kando bad ukpa jong o marisyo kali tho yu yaka jing bun wan ying ka jong ki ukpa jong marisyo guslai kata ul ong ka omde ban guslai ki khna ke ba chu changkai kin sawan ying he anda ke la thangat hakata ka mol ki nong tre jong kata ka tukan ke la phai ki priu ban mi no sabar bakin khang no la de ka por ban khang ujol bad mari show hamar ba ki yos ni ki ta ki nong tre ke la re ki hapo ki jan ki ba bo hang ta hakata ka met ki la cha set hapo kata ka tukan hadin ma ke la sniu kunja ke la mi nang ta ujol ula ki biam ke jimpang ka jong o kumba ujol long hakapor ba he upadai amar ba uyos neo makhi ke jingpang ka jong o ula ting bat ula yang ula ong mari show bakin lek phai no chi ying mari show long o em kim la ban lek phai mata ka men ki ha ban up lai sai hakata ka por ka jingpang ka jong o kala jor ula kala long kum umran ka dor ka dar ka jong o kala mari show hakata ka por ula ting bat ula pet ujol ula be o bat ula dai yu hadu ba ula yap klara haying kala koslai kam tip chano lek adin ka to kane por klias nyo papai ka yin hakata ka por kala lei ban pe kala labi u ba ule thia la tar hamadan ulat talon bat ka chantur ka jong ka dan ka snam dora hakata ka por kala wan bat kliya i ya kata ka jumpang ka jong kala do wai na ka panta ka jong klara kala pen sange ka ya kata ka jing do wai ka jong ka adin kata kala lei ban phon cha onong do wai namar ba klara kam kwa ban tip ki preu chapang ka jing long jing ban jong khon jong ka kala khang ka han rei kam nge
hak takapor kala bitare ka galaksi ka bat kala dungi ka dotarnya enjer hakapor step ka lalum lalangi kitiar kitar ka jongka kanam sa sho hakata ka ying jong ka dona bat kala lepe ya kun jongka hakam rasum hang ta ka yo iu ba ulaki hidalade ya usniu jong hadin ba uladep kala kli usano kili menin ulei thoi ka ba wan bat wa de akpa jong bat kala kli o kumno pat ki wan phaying ulong ka kamau kata kala lei simi kadut bat kala phadi yu ulong ka em jut thangan hakapor step tang hakapor met jut thangan andau yo iba kala lum lalangi kitiar kitar ka jongka ulakli ka shano kin lei kali thoi o kinam sa sho hakata ka yin ki haban lei sa no shawe ulong ka em tre ban lei sa shawe hakata kamera ka jong o ulaphai ka ban weng kata ka lai kat ba ka dang weng hang ta ula mi sabar bat ula khangi ka po kata kamera hakata ka step ka khobor ka lami swang kata ka jingcha panyap jong ma ratio ujol ula lech school aden ba ula wise school kat ba udang shongkai ka we ka para kelas ka jong o kalawan bat ka lakli u balei u klem one school manin ula ye thoi ka ba chu le ya le kai bat ka lakhori u bania le chat ha ka we ka jing pung kan tiu ku riem jong ki arngot ka kmi ka jong hakata kamera ba ka cha sen kala persang bat pan pai kata ka jing khang hanre kamla hadin ka to kan epor lawan ka Angela kala wade ka hakata ka ying jong ka hanre kam yo i ka kala persang bat phone chaka hanre kam yo phone ka kala yo snu ka paka cha set hakata kamera te kala pli ka klara kala simbat klara kata ka pistol bat kala leban wadi au khon jong ka Angela kala ting bat kala iphala kam tip ja ayu hakata ka jing ya kan tiu kurim ujol bat ka para lok ka jong o kidangi sat hang ta klara kalawan hang ta bat kali kando bat ku pa jong ma ratio ulakli ka shanu khon jong kala ong u ka de kumba pi ong ki khna ki bachang kai kin sawan ying he ujol bat ka ta ka para lok ka jong o kat ba kidangi sat hang ta ka jing pang ka jong o kala khi biang ula bat ulaksi ti ka jong ka kata khna ka ta por kala tiang bat kala yam anda kala tam jubor ye ka kti ka jong ka kala lai no ka dur ka jong o kala tang chipang ula kala marat lamut bandai ka kalara kalawan bat kala sirio kata khana kala phet bat kala lanyar kali thoi kita ke brio ya ta marat ba umut ban ba me ka baro ke brio ke badan hang ta kale bitar kalara kala kirio sheyeng bat kala sumario hakata ka jing sumar ka jong ka kala yam bat kala krani o ka sur ka bajam ban lai na ka jing bitar ka jong o pakan yo ban sumar ban ko yo kada klara kadang sumario Sibun ki brio jong kata ka sinong klia mi bai ba kilawan ban penyap yo klia perta ban penyap no ya merat kaca merat bam brio kadona kal kentin naka jing yo thea ka jong ka bat klia i kita ki brio anda klara klia sniu ki kleting kala law yu na kata ka jing te ka jong ka hadin ka tukan ne por kita ki brio kala le uklam cha penyap de ka ni ka film kala kun no hang nei para lok la dapis no tanari ka ni ko video sno ba like pat subscribe ni skando par hak wipat ke video ko bless bon